Kane ka video ngan batai shaphang ka Thomas Jones. Ïa ka Thomas Jones School mynshuwa la tip kum ka Shira Theological College. Kane ka Theological College, lane ko ka Thomas Jones, la tip ïa ka kum ka jingtei kaba rim tam ha ri Khasi Jaiñtia. Bad la seng ïa ka da u John Robert ha ka snem 1887. Balei la ong ba la seng da u Robert? Namar kane ka Thomas Jones ka la phra noh hadien u jongmaibah. Te la shna ïa kane ka Thomas Jones da ka jingïarap bad da ka supervision jong u Doctor John Robert, uba dei uwei ruh u nongseng ïa ka Robert Hospital. Bad u Doctor John Robert u la shna ïa kane ka Thomas Jones ha kata ka rukom ban ïada na u slap ban ïada ïa ki kot ki sla. Une u Doctor Robert u dei u principal uba long ba ar ha kane ka Theological College. Te ha u snem 1994 la rah noh ïa kane ka Theological College ha Shillong, ha Mawklat hajan Shillong. Ym dei ha Shillong, dei ha Mawklat hajan Shillong. Te tang kane ka jingpynshai, khublei shibun, te sa subscribe, sa share. Namar ïa kane, ïa kine ki video jong nga em, long ha ka jingcheck jong nga, long ki bun ki bym pat subscribe, kiba peit ïa ka video, te lada phi mon te sa subscribe, phi mon te ino.